xin anh công ba ngay ô hi api cắt no men sim ken de mit la bat ngi I du lui lui ba I jem no jong pi la no shisha pin long I jong nga ko dur ba bha BRIEW ba I HUN shisha pila khring ya ki khmat jong nga marwe donut ka thrang bat phi ban ya don lang ai ba jing ig na pingan yo mat kum eriu bi hanga phi wan be ngawat ha e ba phi don shiteng mit hanga phi wan kersiu and I can dit day ha jing post new ko dur ba bha BRIEW ba I HUN shisha pila khring ya ki khmat jong nga marwe donut ka trang tang bat phi ban ya don lang ai ba jing id na pingan yo mat để tăng bắt phi ngả qua bằng xa đen cắt hang ta jing I ba thiang in yo mat wat la ding peng kiang yang nga ki ka ngan tur ngan thom klem jing salia phi long kum ki klur pher nai jing id nga siang hanga phi nai wat la erong usla pu pria nan her sha phi klem jing salia